Haka step jaka arp kendai terik uleber aja arpway ki pulit ka bernihat kila yo ban kurup yo drug heroin ubala antat ban shongdor hadu lai klur san phulak tingkai ai bara yoru ban kiam yo we ubriu badan kti haka ban shalan yo new drug bar yaute ubriu bar yo drug la yo ban kiam bar kurup naka we ka jaka ka badan hajan ka kedap krong khajana jaka NHAI ha paham maulen riboy district yo new ubriu ubala thmu ban shalan yo new drug heroin la yo ban kiam ningkong de ki record ke HNYF northern region lember ki samla shnong ka paham maulen hak jetre langru berkedor bashnong paham maulen bala IT noi ushgi bor pulit jaka bernihat outpost bantokit yo la yo jingte bo new brew badan kti ban shala new drug la tip kerteng kum ujam golen haukip arplais nam kerta baru day bawan na manipur kira khar ke HNYF kira yo iyo new brew bula hiar na kawai ka night superbus hakamar kate ka khrdap khrong khajna jog NHAI banamar bala isu ba yo kira khar ke HNYF kila bad no yo bad pente patch ki bor pulit jong ka bernihat outpost Nagaliang ki pulit kidang peloy ke jing tokit ber kumjuru ber register case yuni ubriu karkum ke NDPS Act. मणिपुर तो ये माल कहाँ पहुँचेगा? तो फन में बात कर रहा था हम लोग को फन में कुछ फन में बड़ी ऐसे ही बोला था बोला यहाँ पे जगह में mari jikip bau dekat bagi sesemua je senang kebayok benbat ini bro hapur RJ step belawan dak bos hang ni hapur target kila lap berkila jam berkila ajikip marmar so pulet alor berkila yo benbat yo tak mesti kita kuat bedong ba hot nak lek asal por sport ni ju ya le bat ni ju ya budin habide budin ki kamrok menu ki singam ki ba alek no tak por sport ya le pen budin harim tang yo mar ke bala ima bat bala amramdor sikadai ya ke ek bang kuat bang ketu alor nak lek asal ba isnong ki thau bat ki semla sang semla ki lokwi ki longpa ki dai bendon ki trelang kamtam ngani national highway hoi bot larang video kino ki breu ki ba ipher rek ba pelang dai benbat jadi telasi bat ide teli ki adin kan ide benra bat nginda tukit benya di Indonesia belok mungkin ki mar ki mata se hoi ki lo ngidon ki nakalian singidon ki soram ki sosi kra ba ku bune ubreu bang mlak bani thu bawan na HA warak man kene ki mar ki ba tak ya ki melang salang ya ka kot ki khia jeng ki kun semla jeng ka mari hoi ba ka jalahi ber hoi ke tu sin ba basnong ki ne bencing khia nak por kamtam ni ka anti national highway tay nu drugs na ko ne ka snong jong pi ka jingi oke mun drug no hane ka snong jingi de ka stom joki samla snong jingi ki ba pengor bahaya ka ya kayang jong ki bru ki ba narum naneng te ha kapor arbaje la yo kem yuni ubru uba hiar da ko ka bos te kini ki samla kila ipher ka jing ya jong u te ini samla kila checking bat kila lap penban dau drugs te u drugs uba ki yo bat ru de uba la khambun hi te untanga ngapa ya kan dengan message ru ya ki ngapenrem jur ya ki bru ki bodon kti ya kum kini ki bentra ini udrok ba ubala mat penjot ya ka imlang ka salang jongi ki hani ka ka them beri boy ka jongi dengan penrem jur ki bru ki bodon kti ba ya kum kini ki bentra te nang tang apa ya ka message ya ki nong snong jong ki them beri boy ka jongi ki khamtam ki bodon ka snong ka bodon hapo national highway ba ki dei ban pengor ya ki bru ki bayai bayang kamtam ya ki senglo kumi ya ki kun samla jongi ki dei ban pengor ki bru ki bayai bayang ki bom la ban itu ki bru banabar ki dei ban bat ki dei ban pek ban telesi la hak kum kini kisni kumba ki samla snong jongi na de snong kila tre stom bat kila le ya kam ka bahatam